Iro yutrai, hallelujah. Ublay ubabha, ublay ba it yangi. Ublay ba sngaw sun ay yanga layapi. Ublay jongi ubadap lot akijaka baro. Ki khamat ke jo blay, ki tan shine, syakita ki ba it yau. Kakti ke jo blay, ukner, syakita ki badon kam jingarap nao. Ki angel ki jong belai, ki sumar kita ki lang berhot ki jong belai, kabor ki jong belai, katan shine, ha kita ki khon ki basuspa ki jong belai, ublai, open slack, open kop, lang ba kabor belai kabor sim jong o, hala ka jong ki khon, hala ka jong ki khon ki ba it ki basuspa ki jong o, ngalong kumne hapdeng jong pi. Pilong kumne ru kedai ka jinga rap ka jong belai. Hallelujah. Kedai ka por ka bakenta. Ublay ai yang ya pi. Ya ka bangin yo ban duai ban IT ladi ha ka jinga lam ka jong umun se bakoy. Ngidon ha ka ya ka jong mun se bakoy. Ngidon ha kini ki sngi ka jing trei ka jong umun se bakoy. Ngidai ban syah, ngidai ban IT, haka jing penyat ke jong mun sim bakhoi. Ya ka jing em ka jong a, bat ka jing em ka jong pi. Ngidai ban kho ngo, haka jing alam ka jong mun sim bakhoi. Wat yele persyah ya ka jing alam ka jong mun sim bakhoi. Wat pen kerngak yele de ka jing penyat ka jong mun sim bakhoi ublai ka jing em ka jong pi. Ublai I yang a ya pi. Umun sim bakhoi ya rap yang a ya pi. Uya lam yanga, uhika yanga, duai nega jaga syong ga jong pi, duai penrit yela dia khamat ga jong blai, IT yela ga jong ga jing em hau blai, ong hau try, ong hau blai, jisu be e jonga, ong yalam yanga, mensim bakoi, yalam yaga jing em ga jonga, yalam mensim bakoi yanga, ngakwa banlong. Kita terang banlong ki khun jong me ki khun jong ka hima ka jong me ki kwa ban poi ha ka ri jing kular kata ka dei ka hima ka jong ublai bakalong ka trai snong ka jonga ka jong pi bakadai ka tei bo blai dep kular pi udap kular lagi bangin poi ha kata ka hima ka jong blai ha ki ma ha ka hima ka jong blai dap da ka jing sok dap da ka jing kamen pin im junam le junam nang ne piyam nang ne pi siau se nang ne pi jau ki umat nang ne pi mat ke jing e nang ne pi kendu ke jing pang ke jing sitam ke de ka khot mat jong pi on ne pi la e no e ka nang ne pin kup de ka mat jong ka bening ta ka mat jong ka bening kata ka de ka long ka badap tang de ka jing sok ka badap tang de ka jing kemen ka badap tang kata ka ba om nan syu ke jing pang ke jing sitam hallelujah haka jing don ke jong trai pin long haka jing don ke jong mun sim khoi haka jing don jong ki angel ke jong blai pin ya le kamen pin ya shat kamen pin ya tem ki duitara haka hima ke jong blai kene ke por ke bekenta nga kwa ban ong ye pi ngawan shapi ngan duai ne ke benta ke jong pi ngan duai ru haka ne ke por ngan IT haka jing alam ke jong mun sim khoi ngan syanya aka jinglam ka jong mun sim khoi ka ai ka mat jing duai bo mun sim khoi yu ai ya kata ka ne ka por ngan duai na ka benta ka jong pi ko ki long kpa ko ki long ka mi ko ki kon samla kan thai bat shan ra hakano kano ka jaga ka ba pidon hangno pidon shim benta bat nga ha ka ne ka por ya duai lang bat nga nhân jingi ha ka thwei ga jong mun sim khoi mun sim khoi ublai un ai ki mat jing duai un kran ha ka ne ka por ki mat jing duai ne ka benta ka jong pi shua bangan duai na benta ka jong pi ngap diang i je pinando ki long kpa ki long kmi ki khon samla kan te bat shan rang yo wei puwei baro jong ka ne ka por ka ba kenta de ka jing i ke jong trai Dekat jingit ke jong Jisu, dekat jingit ke jong belai,
hakan ka por nga priang it nga priang sngo bhai pi jong kan ka por ka bakenta haga kerteng ka bathiang bat ka baem ka badan por ka jong try jing belong Jesus Christ nga ai ku blai it ye pi hakan ka por ka bakenta tongin ya lek lang tongin ya pendam lang haga jinga duai hakan ka por hallelujah rababa shande lira lama sokoroba khayanda rabashandi try shim ki jingmot ki jonga try shim ablay ko try jisu ka donot jonga shim ablay ko pau thalik jonga shim lot ikane ka rengyang ka jonga shim ikane ka jingem ka jonga ablay jonga jisu be shim nga shun charlotte mame ko try ka jingem jonga wan men sim ba khoi oh men shankar hai ka jingem ka jonga ya rab ka ka khotmet ka jonga ya ka men long uta ublay jonga badon ka ka khotmet ka ka donat jonga bakalong ka tampal ka jonga ban penyait mame ka jingem ka jonga ko try ban yalam mame ablay ka jingem ka jonga ko try ha ka kentang don ka por ka kenta ablay jonga hallelujah rababa shandera lama sokoro bakayanda rabashande pen slay thali jongi pen slay ga jingam jingene por ka kenta ko troy ra nya blay ka thoi ka jo ben sem ko emen pen jingi ko troy ha ka thoi ka jo ben sem ko ben yalamingi ko troy ha blay jonga hallelujah ho rababa bayanda lama sokoro bakayanda rabashande try Jesus nya dan kam ko pabe ka jingirap na me ko troy ka jingi snay na me ka blay jonga hallelujah ha ka kenta belai be jangan dua ko try na do ki long pa na do ki long kami na do ki konsam la ko try ki kenta ki don kam jingirap na me ko try ki don kam ko jingis na me ko belai jangan belai hallelujah me dan ki khti ba bhasban ki me ko try ek men ye rab ke jingem jungi ki kenta belai ki dua ko pa ek men le snai ki men siau snai la me ki kenta hagar ko jaka ke dan ko try hagar ko jaka ke dan na belai jangan me tip ki ko pa be jangan hagar ko jaka ke dan ki kenta ki dua ko belai jonga ki yam ga troy ki penril de ki bendam yil de khmat ga jome ga jingem ga jong ki ko troy me tip e ki ko belai jonga ka me itu e ki ko troy e ka men le snai ka men siu snai la me ga jingem ga jong ki ko troy ko belai jonga hallelujah ki khmat jome ki ton shan ya pedang jong ki ko troy ka khti jome me rap e ga jingem ga jong ki ko troy ho ka bod jome ka tu ya lo jong ki ko troy ho ga jingi snai ga jome ka la tu de ki ko pa be jonga ho ga jingi rap ko troy me la khloy men ya rap e ga jingem ga jong ki ko pa be jonga mena e ki ko troy mena merang lik ko belai jonga hallelujah ho rababa bayanda rabashande rila masuk khoroba khayanda rabashande hallelujah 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 try kene ke por ke bekentanga dua ya belai jonga keberan ka jingpang rendang ko try keberan ka jingpang ka jing stom rendang ka jongki kene ke kenta ko belai dua ko pa be kisnyo jenjar kisnyo khuslai ko pa kisnyo jenjar kisnyo khuslai ko try bekene ka jingpang belai ke ben ke khotmet jongki ko try kene ke jingpang ka jing stom khotmet jongki ko try hakene kenta belai ke jingpang bedan rendang ka jongki kene kenta dua ya belai be jonga haga kerteng jemau jisu belai jonga benasran ka dua nga bag ka jingpang rendang ka jongki nga bag ka jingsom na rendang ka jongki nga bag ka jingpang nga bag ka jingsom haga kerteng jong jisu belai jonga benasran nga dua nga bag ka jingpang nga bag ka jingsom nga shom no adar ka kenta ko belai jonga hallelujah ek men ra belai khti belai ka jome ko troy men khta ka rendang ka jongki ko troy men pen khia ek ko belai jonga hallelujah haga kenta bakin yos ngau ka bor ka jingpang khia jome ka bor ka jingpang lai ka jome ko troy ni ka bakin yos ngau ko troy ka bor ka jingpang khia ka bor ka jingpang lai ka jome ko troy hallelujah hallelujah oh Jesus belai jonga hallelujah keberan ka jingpang su ko troy keberan belai dekat met jingi ka kenta ka don ka jingpang su ko troy ek men isnelem ka men ngau snelem ke ko pa bi jonga oh try Jesus belai jonga hallelujah keberan ka jingpang su ko troy ka kenta kis ngau shitom ka troy ka jingpang ko troy Jesus be kis ngau jenjar mata ka jingsom dekat met jingi ko troy oh belai ka jingpang su beran dekat met ka kenta ko troy ek men rap ke belai jonga ek men isnelem ke ko pa bi ek men khia ko troy ka jingpang ek men khia belai ka jingsom ka jingpang su beran rendang ka beran ka kpo jongki ko troy tap de ka snam ka jame ko troy tap le ka snam ka jame ko pa bi jingem ka jongki tap de ka snam ka jame ko troy me de belai jongi ba krau ba dan bor ka beneng ka khat ka jame ko troy ka khande ka jikai ka jat ka jame ko troy oh belai jonga hallelujah melong nong pen khia ka met melong nong pen khia ka ben sem jongi ko troy melong doktor jongki met ba
ki men sim jing ni kentang na dua men kata men pengkhia blai ke jing pang ke stam men rendang ke jengke men pengkhia ke jing pang su ke belan ke jing stam ke khatmat jengke try jisu nga dua ke blai jenga oh blai be nga dua ko try men tag belan ke jing pang tersain ko try blai jenga unu ko try na do long pa na do kilong kami ko try belan na blai ke pedang jenga jing pang tersain ke khatmat jing ni kentang na dua ko pa be ke be snam ke be tap ke ko try ke be snam mela tu ke ko try be ke tim mela kta ke ko try ke jing pang tersain belan khatmat ke ni kentang na dua blai aga kerteng jong jisu blai jing benasut nga dua nga bedo ke jing pang tersain ko try nga bedo ke jing pang tersain ke khatmat jing ni kentang ko blai jenga men pengkhia ke ko pa be jenga haleluya ho rababa bayandara labashande rila masokoroba khayandara bashande haleluya try me de nong pengkhia ko try me de nong pengkhia ko try melong doktor jang kimet kimen sim ko troy melong nong pen khia blai jonga haleluya ha ka ke kenta blai be nga duai ko pa be e ka bikin yo snyao ka bor ka jing pen khia ka bor ka jing palat ka jome ka bor ka jing pen khia jome ka bor ka jing palat be kan tuoi kom ni blai kala tuoi ka jing pen khia ko troy yo snyao la plai lo je ke yo snyao la pen khia ke yo snyao ka bor ka jing pen khia jome kala tuoi ke blai jonga haleluya haleluya oh blai jonga haleluya oh rababa bayanda rabashande rila masokoroba khayanda rabashande try nga duai ka blai jonga ki badan ka jing stam ki khle jong ki ko try blai ka jing pang ka jing stam khle jong ki ko try ka ne kan ta blai jonga me tip ko try ka jing pang ta khle jong ki ha ka ne kan ta blai nga duai me kta de khti blai ka jame ko try me kta blai lang ba khti blai ka jame ka khat me ka jing ki ko try me kta ko try ki khle jong ki ko pa be ka jing pang ta khle na do ka kan ta do ka por ka kentang na dua ya blebe hake kerteng mau jisu blade nga benasat nga dua ya ble e ka bangda bedo ka jing pang thakhle jong ki ko tro e me pang khiano e ki ko blade nga haleluya blade nga dua ko try jisu be namata kini ke long pa ke belai jenga ke badan ko try ke jing pang thit ko try ke badan ha badang jing pang thit ko try ke badan ke jing sitam thit ko try ke jing pang thit jong ki me tip ko try me tip ke jing pang thit ke jong ki ko try me tip ke jing pang thit jong ki ko try ha ke kan ta belai jenga haleluya ke siau khuslain mata ke jing pang thit ko try ke siau khuslain mata ke jing pang thit ko try ke dan ke jing siau si mata ke jing pang thit ko try ke dan ke jing siau ram ko try mata ke jing pang thit ke jong ki ko try ke dan belai ke jing ki be khia ga jing mata ke jing pang thit ke jong ki ko troy agak kan tangan dua ya blai bi jenga ekmen pen khia ke ko troy haleluya rabashande rala masokoro bakhayanda rabashande agak kerteng ga jong jisu blai jenga benasat ko troy ki thit ki jaw baro ken pek no ken normal la ke sna mela tap ki thit ke jong ki ko troy mela pen khia ke blai jenga haleluya bakin yo mat ki bakin yo pdiang ko troy kata ka bor ke pen khia ka bor juga jing pelat ya jome ko troy jisu blai jenga haleluya nga dua ko troy mentak ki jing pang beran ke jing pang shing ko try Abalai jenga kemudian ke jingpang shing ko try kena kentang ada dua abalai be jenga ki shing jong ki me tip ko try ki shing jong ki me itu ki shing ki jong ki ko try me tip ki shing jong ki ko try abalai jenga hakane kentang abalai me tip ki jing jam ki shing ki jong ki ko try ki sel abalai jenga ki sel shitam nam ta ki shing jong ki ko try kim laban yang ko try namar ki jingpang shing ki badan ka khatmat jong ki hakane kentang ada dua abalai be hakane kerteng ga mau jisu abalai jenga badasna ko try ki dua abalai be jenga men pun kya ki ko oh blai jenga haleluya oh rababa yandara labashande ko try kin yo snyau ka bor ka jing pen khia kin yo snyau ka bor jong ka jing pelai ka jing em ka jong ki ko try kin ki shing baro ka blai jenga haleluya oh melakta de khti blai ka jame ko try ka snam je me melatap ki shing ka jong ki ko try ka snam je me kala sub spine ki shing ka jong ki ko try ka khti je me melakta ka de khatmat ka jong ki melakta ki shing ka jong ki ko try hagan kan ta ka yo snyau blai jenga Kedio snyau ka jing kta ka jome kedio snyau ka jing pen khia ka jome kedio snyau ka jing pelat ka jome kedio snyau ka try ka bor ba pala ka jome kedio snyau ka bor ba pala ka jome kedio snyau ka jing try ka jome kedio snyau ka jing pen khia ka kenta ko pa bi jenga haleluya hakana ka jaka ka bajadan ka try jisu blai jenga ka por ka kenta kedio snyau ka bor ka jing pen khia ka jome ho rababa bayandara labashande haleluya nga duai ko try na do ki long pa ki long kami ke badan blai ka jing kit ibakhi
hallelujah ki basngau si ki basngau khuslai ki bran ka jingpang mensim ko troy ya rap lem ki ko try isne lem ki blai jonga ko try jisu isne lem ki ko pa ki sngau khia namar ki kendo ki jing ki mat ki jing ki syam ki jing ki sngau syam jinjar ko try ki sngau jinjar ablai jonga ko try ya rap ki ko blai jonga ki men isne lem ki ko try ki men sngau lem ko blai ka jing ka jong ki ko try hagan kan ta ga duai ablai bi jonga haga kertang mau jisu blai jonga banasat ga duai e ngada beno ga mesem khoslai ngada beno ga mesem snyosi ngada beno ga mesem janjar try jisu nga duai ba men sim ko jeme ko try and the one ablai ben pen sla ki ko try men ran ra ga jingkemen ga jingsuk ga jingam ga jong ki ko try bekin yo mad ka bor ga jingkemen bekin yo mad ka bor ga jingsuk kin yo mad ka bor ga jingkemen ga jingsuk ga jome kan da long ga jingam ga jong ki ko pa e jonga hallelujah ho rababa yandara la masokora ba kayandara ba shande yandara la ba shande yandara la ba shande Rima mama rala masikira la basokora bakayandar bashande yandar la bashande hallelujah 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 blay Jehovah blay bakrabor blay badanbor blay janga hallelujah ya rab ikilong pa ko troy kilong pa ke berasa kemana me ko troy hagade kentang ada dua blay be janga ya rab ikilong pa ke bela jingai ne me ya rab ikilong pa ke berasa kemana me ko troy ablay janga kilang ngop ablay hekan ke jing sngob ha bertai ko troy ke bela ngop ke kam auria ko troy hagade kentang ada dua ablay be janga ke men kta ke ko troy men pen em ke ko blay janga ko pa be ko troy jesus be men krane ke jingam ke jong ke ko troy oh jesus men kta ke donut ke jong ke ko troy men pen pai ke ko blay kata ka jingkala bamut ke basisha ko troy men pen pai ke kata ka man ka jome ko troy men pen pai ke kata ka lenti jong ka jing shisha ko pa men pen pai ke kata ka jing kha ka ba arsin ko troy men pen pai ke kata ka jingkala ka bamut ko troy ya rap lem ke ka kantang di long pa ko blay jonga kin pai khamat shame ko troy ka begin e no ki kam singo bha ke jong ki ko troy ka begin e no ko pa bi jonga ko blay ki kam singo bha ke jong ki ka begin e no ko troy kam auria ke jong ki ka begin e no ki bor jong ka pop jong ka pertai baro ko troy blay kta pan e me ki ko troy blay isngau elam isnila me ki ko troy jesus be kta agni ka bor blay ke jong me kta agni ka ding blay ke jong me kta agni ka bal ka ding jong revival ka jome ka jingam ka jong ki ka ganta ka dio sngiau ka bor ka jing kta ka jome ka ganta ka dio sngiau ka bor phala ka jome ka troy ka jingam ka jong ki ko troy ka bor dio sngiau ka bor phala ka troy pen pai ka jingam jong ki ko troy ya rab la me ki ko pa ka jingam ka jong ki ko troy ka begin ban sham ni ka jingam ka jong ki me ko pa bi jonga ya rab ka jingam ka jong ki ko blay jonga ka ganta ka dio sngiau ko pa ka me sham ka jingam ka jong ki ko troy begin ban sham ya me ka jingam ka jong ki ko troy ya rab lem pandie me ki ko troy isnele me ki ko pa sio snele me ki ko troy jisu blay jonga oh rababa yandara la bashande rila masokoro bakayandara bashande troy nga dua minta ki konsam la ko troy nga dua minta ki konsam la bla sha ngop ko troy ha jingriam jong soitan ko troy bla sha te sha khom he ki bor jong soitan ko troy ha ga yan ta ga dua isnele me ki konsam la ko pa ga men isnele me ki konsam la ko troy ki kin dri jong soitan ko troy ki kin dri ga jing kin dri jong soitan e kin dri jong ka pop ka jing kin dri jong ka jing snew ha ga kan tang ga dua ha ga kertang jong jis ga kdiano kan dri jong soitan ga kdiano kan dri jong ka pop ga kdiano ke kan jab snew ga jingam ga jong ki ko troy pelajim ni ki ko troy jis be jong hallelujah rabashande troy pelajim ko troy jis be ki konsam la ka pa pelajim ki ko troy pelajim ki blay jong kin yo snyau ka bor ga jong me kin yo snyau ka jing rap jong me kin yo ma di ka jing isnai ga jong me kin shem ni ka jing bha ga jong me rap le me ki ko troy kin pediang ye me kin itu ye me don ka don jong ki isnai jisu ki isnai try jisu oh men sim ko nga ai ngo ye me ka ne ka kenta nga ai ngo ye me ka ne ka por ye ka me ya lam me ka jing em jong ye ka me ya lam me ka jing em ka jong ha ka ne ka kenta me la ra ye ha ka ta ka thwe ka jong me ye ka me le pen jing ye ha ka thwe ka jong me ye ka me la shen shar ye ha ka ne ka kenta ha ka jing dan rengkat jong me ka ne ka kenta ka bangyo snyau ko troy hakata ka jingelam ka jeme ka kenta ka bangyo snyau ko troy hakata ka jipun shad bo jeme ka kenta ka bangyo snyau ka kenta ka blay jonga hakata ka ding ka jeme ka kenta ka bangyo snyau ka bangyo shar ka jingam jongi oh ngida ai ngoi ka ding jonga revival ka mun sim khoi ngida ai ngoi me ko jisu ka jindor khat ka jeme ka jingam jongi blay jonga kar khulem yo wai poi baro jonga ka kenta ki be duai lang bat nga bat ki be sim bentalang bat nga ka kenta bat ki be pendam yelade bat ki penrit yelade ngangai ka kenta blay jonga na
ka jika syong jeng ki yama khamat jame ko troy oh kilalan yara khamat jame ko troy kila penrit ila dia khamat ke jame ko troy ya ke bagidan kam jingrap na me ko troy ke bagidan kam ke ka jingis na me ko belai jenga ke men le snai ke jingem ke jeng ki ko troy ke men le bhai ke jingem jeng ke ta ko belai jenga hallelujah ha ka jika syong ka ki bagidan ko troy jisu yarap le me ki ko pa ki khamat me ke ton shine ki ko troy jisu belai jenga hallelujah oh belai jenga mena ki ko troy oh jisu be ngai ngo e me men sim khoi ngai ngo e me jisu ngai ngo e me try ku belai shibon jisu ku belai shibon try kertem jisu hallelujah yero you try ngidap ka jing sngongo ngidap ka jing ai ngo you blai you ra engi hakat thwe ka jong men sim khoi men sim khoi ro upen jingi hakat thwe ka jingo ngangej na pedeng jong pi nadu kilong pa kilong kemi ki khon samla kan the bat shen rang pi dia duai lang bat nga ka ne ka por ke bakan ta haka jing trei bat haka jing don rakat ka jo blai haka jing ta ka jo men sim khoi ki don na pedeng jong pi haka ne ka por ha pi duai lang men sim jong trai ong pi yam pi sngaw kundu yeladi ka jing sngaw kundu jong pi pi i ladi pi belong ki breu ki badap tang da ka jing duna pi sngaw kundu na marba pi i bo blai i ye fi pisnyau kendu ila de namar piu i bo blai le isnai pi u blai le bhai pi bede pi telot ban syakriyo trai pisnyau kendu dan ngai scam bo mun sim khoi dang ya rap pi mun sim khoi dang ya lam pi mun sim khoi dang tersyan bor pi u jisu undon rangkat ga jing em ga jong pi u blai dekar khoi pi u blai dekar khoi ngi in se kendu pat hawe pat ka por nge kum kene ka por ngin ya duai lang lada pikwa jing duai lada pikwa bangan duai ne mata jong pi hakano kono ko por ka bangan duai pila ban komen bat ai bat ki mat jing duai jong pi hakin ki video ka bangi duai komen hakin ki video ka bangi duai ai bat ki mat jing duai jong pi bat ngan yo ban duai na mata ka jong pi ki don na pedeng jong pi ka bangalayo i pila komen hakin video ka bangan duai bat pi ai bat ki mat jing duai how pi ai ki mat jing duai ngala pendam ka jing duai ngala kerpat akhamat jong trai na mata ki mat jing duai jong pi ngai scam ublei unle ke babhatam haga jing em ka jong pi ublen kar khoi fi un kar khoi ne mata ka borab jong amen